U Bah Paul Lyngdoh uba long Chairman ka Regional Committee ka West Khasi Hills u la ïathuh ba ka committee ka dang ap ïa ka jubab na Assam ban ïahiar jurip lang ïa ki jaka kiba don hapdeng ka jingïakajia pud ha ka thaiñ Langpih. U la ong ba la bthah ïa u Deputy Commissioner ka District West Khasi Hills ban ïakren bad u Deputy Commissioner ka Kamrup. Hynrei haduh mynta kim pat ïoh satia ïa ka jubab kaba biang. U la ong ba ka committee kan sa aiti ïa ka kaiphod haduh ban da dep wan jurip ïa ki jaka kiba don jingïakajia. Bad kin ïaleh ban pyndep noh ïa ka kam hapoh kane ka snem. Hynrei haduh mynta ki dang ap ban ïoh ïa ka jubab na ka sorkar Assam. Have made efforts to contact our counterparts in Assam. I have also asked the DC, for instance, of Nongstoiñ, West Khasi Hills, to speak to the DC of Kamrup. So far, we have not been able to receive any favorable response. Means the response from Assam? There has been no response to the latest attempts for us to wind things up.